Ka jingnya snutu ban pensange jingnya sehat hapdeng ke United States bat ke Iran ka dangsa ka batlot hadin balami biang ka jingnya kanat hakini ki kendiat kinta baladep. Ka Iran kala keno ba ka US kala penken ya ki kendon jong ka jingnya te soskular bat kum ka jing penpau ya ka jing pia persya kala khang biang ya ka Strait of Hormuz ka badai ka lenti bokong santam ha ka jingnya jinggeng jong ka umpnyang ha ka pertai. Hakaju kapor ka Israel ka lastang ya ka jingyale ka bajur bha persya ya ka Lebanon ka badai ka jingyale ka bahe tam nadu bastang ka jingakhun persya ya ka kenhun Hezbollah. Kani ka lapenlong ya ka jinglong jingman ha ka than Middle East ban nang kia bat nang ma. Henry ka US ka lapenpau bakini ki jingyale ha Lebanon kim shem den don benta bat ka jingyate soskular bat ka Iran bat ka jingas nutho ka dai tang hapdeng ka US bat ka Iran. O Vice President jong ka US u JD Vance u labatai yakani ka jingas nutho kum ka fragile truce kata ka jingas nutho ka batlot bat kabala ban pra kanu kapor ula ong bawat ladon kidak ki babha Henry ki jingya kren ki dangdon haga jingma namar ki jingya pher jingmut pat ki jingya kren ki bapher na kalyang ka Iran kila ban pensni ya ka jingya te soskular ula kadawru ba ka US kala ban penher ya ka bor sipai jong ka Iran bat kala penbor ya ka Iran ban pli ka Strait of Hormuz ban penthot ya ka jingyo ya pniang ha ka perthai kat gum ka jingya thu jong u ka jingya kren kadang pli lat ban poi sha ka jingya su thu ka bapura Henry ka jingma jong ka jingya khun ka bakham jor kadang don ka US kala pen pauru bawatla ka jingya kren kadang ya Henry kila jingya le ha kalyang ka sipai bat kalyang ka jingyo kadang don ha ka jingya ya kulmar ha ka bakut ka jingya snutu hapdeng ka US bat ka Iran ka tangsa ka batlot bat ka jingya kana na ka than kadang peteng ka perthai baro ka wei kadang pet ngor ya kani ka jinglong jingman namar kanu ka jingkala kala ban kata ya ka jingsngan bat ya ka yo ka kot jong ka perthai hi baro ka wei